Ka sngi kaba suk bad kaba kmen ïa phi baroh. Ngi im ha ki sngi kiba jynjar, ki long kiba eh, bad ngi tip skhem ba ngi im ha ki sngi kiba khadduh. Bad ka long ka lynti kaba khohruh khohram bad ki dieng pyngkiang kiba bun. Hynrei paralok, nga kwah ban ong ïa phi kawei ka jingshisha ba kam jngai shuh ba ngi la jan poi sha ka ïing kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong nga jong phi. Shen U Khrist un sa wan bad un sa paw ha ki lyoh jong ka bneng. Bad lada phi sngew ba ka long kumta ha ka jingim ka jong phi, ba ka long kaba jynjar haduh katta katta ban ïaid ha kane ka pyrthei, mynta ka sngi nga kwah ban ïasam bad phi ka khubor kaba bha ban pyntngen ïa ka mynsiem ka jong phi, ko ki para bad ki hynmen jong nga ha U Khrist. Ka khubor kaba nga kwah ban ïasam bad phi ka dei napoh Salm ka lynnong kaba 23. Salm 23 ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh kaba kut. Ki ktien jong u David ki long kumne: U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. U pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang ba jyrngam. U ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. U pynphai pat ïa ka mynsiem jong nga. U ïalam ïa nga ha ki lynti ka hok na ka bynta ka kyrteng jong u. Shisha, la nga ïaid ruh ïa ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew, namar me don ryngkat ma me bad nga. U dieng duh bad u shan duh jong me ki pyntngen ïa nga. Me siang ka miej ha khmat jong nga, ha khmat ki nongshun jong nga. Me la sleh ïa ka khlieh jong nga da ka umphniang, ka khuri jong nga ka shlei. Shisha ka jingbha bad ka jingisynei kin bud ïa nga baroh ki sngi ka jingim jong nga, bad ngan shong ha ka ïing U Trai junom. U David hangne u kren ïa ka jingïashem ka jong u bad U Blei. U kren shaphang ka jingngeit ka jong u ha U Blei. Bad nga pyrkhat kaei kaba pynlong ïa u David ba un thoh ïa kane. Kaei kaba pynlong ïa u David ba un thoh ïa kata kaei kaba don ha ka dohnud ka jong u. Ïa kata ka jingsuk ka jingkmen kaba wanrah ka jingtngen ha ka jingim ka jong u haba u ïaid bad U Blei. Nga ngeit kaei kaba pynlong ïa u David ba un thoh ïa kane ka Salm ka dei namar ba u ngeit ba kane kajuh ka jingïashem kaba u ïashem ka dei kajuh ka jingïashem kaba U Blei u lah ban ai ha phi bad ha nga. Kaei kaba u David u mad ha ka jingïaid lynti jong u bad U Blei ka dei kaei kaei kaba ma phi bad ma nga ruh kaba ngi lah ban mad lang lada ngi sngewbha ban shim bad ban kner la ka kti sha U Trai Nongbuh Nongthaw jong nga jong phi. U David hangne u ong, U Trai u long u nongap langbrot jong nga. Kane ka kdew ïa ka jingïadei hapdeng u Khristan bad U Blei. Hapoh Ïoannis ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 14, U Jisu Khrist u ong ïa kine ki ktien: Nga nga long uta u nongap langbrot uba bha. Te nga ithuh ïa la ki jong, bad la ithuh ïa nga da la ki jong. Bad ka dkhot kaba 27 ka ong, Kita ki langbrot jong nga ki sngap ïa ka ktien jong nga, ma nga te nga ithuh ïa ki, bad ki ïa bud ïa nga. Ma nga te nga ai ïa ki ïa ka jingim bymjukut, bad kin ym ïa jot shuh lano lano ruh. Lymne uei uei ruh un ym knieh kynthet ïa ki na ka kti jong nga. Lada ngi don ïa kum kane ka jingïadei ha kaba ngi ithuh ïa la u jong u Nongbuh Nongthaw, ngi ithuh uwei U Jisu Khrist, bad ym dei tang ba ngi shu tip shaphang jong u, hynrei ban ithuh ïa u. Ka don ka jingïapher bak la bak hapdeng ban shu tip shaphang jong u bad ban tip ïa u da ka dohnud baroh. Bad u David u ong, ngan ym kyrduh. Kane ka kdew ïa ka jingpyndap ka jong U Blei ïa ki briew ki jong u. Lada ngi jied ïa U Blei kum u nongap langbrot jong nga jong phi, lada ngi jied ïa U Jisu kum u nongap langbrot jong nga jong phi, ngin ym khuslai. Ngin ym khuslai kiei kiei jong kane ka pyrthei. Namar U Jisu Khrist u la dep ong hapoh Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 31 haduh kaba 33 kumne. Namar kata wat khuslai da kaba ong, kaei ba ngin bam, lane kaei ba ngin dih, lane kaei ba ngin kup. Naba ïa kita kiei kiei ruh baroh ki Jentil ki ïawad. Naba U Kpa jong phi uba ha bneng u tip ba phi donkam ïa kine kiei kiei baroh. Hynrei phin ïawad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u, te ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Kine ki long ki jingkular kiba thiang haduh katta katta. Ba lada ngi wad shuwa ïa U Blei, ngi wad shuwa ïa U Jisu Khrist ban shim ïa u kum u nongap langbrot jong nga jong phi, ka Baibl ka ong ba ngin ym kyrduh ei ei ruh em. U sing samla un kyrduh bad un ïap thngan. Hynrei kita kiba wad ïa u kin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Bad u David u ong, u pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang ba jyrngam. Kane ka kdew ïa ka jingjahthait kaba U Blei u ai ha ki briew jong u. Ban ym sngew rem shuh, ban ym sngew pisa mynsiem shuh, ban ym sngew duh jingkyrmen shuh, ban ym ïabeh shuh ïa kiei kiei jong ka pyrthei, ban ym pyrshang shuh da ka bor la jong ban jop ïa ka pop, hynrei ban shongthait noh, ban shaniah beit ha U Blei, ban ïeh ha ka kti jong U Blei, ba U Blei un ai ha nga ha phi ïa kata ka jingsuk ka jingkmen kaba ngi da lade ngim lah ban ïoh, kaba ngi da lade ngim lah ban kot, kaba ka pyrthei kam lah ban ai ïa nga ïa phi, kaba tang U Blei marwei u lah ban ai. Bad U Jisu Khrist u ong ïa kata ha Mathaios ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 28. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Lada ngi wan ha U Jisu Khrist kumba ngi long, bad lada ngi ïai shaniah ïa kata, bad lada ngi ïai ngeit ha u, U Jisu Khrist un ai ha nga ïa phi kane ka jingjahthait. Bad u David u ong, u ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. Nga ngeit kane ka kdew ïa ka jingpynthymmai bor ka jong U Blei ïa ki briew ki jong u. Haba ngi ïaid ha kane ka sla jong ka pyrthei, ngi ïakynduh bun ki jingeh bad ki jingjynjar. Ngi sngew kumba ngim sngew lah shah shuh. Hynrei kynmaw, katba u Soitan u dang ïaleh ban pynlip ïa ka ding ka jong u Mynsiem jong U Blei, ïa ka jingkmen, ïa kata ka jingsuk, ïa kata ka jingshitrhem ka jong ngi. Katba u dang ïaleh ban theh noh da ka um, ban pynpjah noh ïa ka jingïeit jong nga jong phi. Hynrei kynmaw, U Blei un phah ïa u Mynsiem u Khun jong u ban kyrshan ïa nga ïa phi, ban pynrhem ïa nga ïa phi, ban pynlong ïa nga ïa phi kiba shlur na ka bynta ka burom ka jong u. Hapoh Ïoannis ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 14, U Jisu Khrist u kren shaphang kane ka bor ka jong u Mynsiem. Hynrei uno uno ruh uban dih na kata ka um ïa kaba nga ngan ai ha u, un ym sliang lano lano ruh. Hynrei kata ka um ïa kaba ngan ai ha u kan long ha u ka pukri ka um kaba kyrsoi sha ka jingim bymjukut. Kane ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Kata ka um kaba U Khrist un ai ïa nga ïa phi, kata ka jingpynthymmai bor, kata ka jingpyntngen bad kata ka jingkyrshan ka jong U Jisu Khrist ha ka jingïaid lynti jong nga jong phi, kam long kaba tang shipor, hynrei kaba neh kaba neh slem shaduh sha ki bymjukut ki bymjukut. Kane ka long kaei kaei kaba ai mynsiem shibun ïa nga ïa phi. Bad u David u ong, u pynphai pat ïa ka mynsiem jong nga. Kane ka thew ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei ïa ka mynsiem jong nga jong phi. Kane ka thew ïa ka jingpynphai pat ka jong U Blei ka mynsiem jong nga jong phi na kaei kaba ngi ju long mynshuwa. Ban pynphai ïa nga ïa phi na ka jingbakla. Ban pynphai ïa nga ïa phi na ka pyrthei. Ban wallam noh ïa nga ïa phi sha ka jingker, sha ka ïing ka jong u. Namar ngi la sakma. Bad U Blei U Kpa uba ïeit jong nga jong phi, u tip haduh katno ngi jynjar, u tip haduh katno ka mynsiem jong nga jong phi ka thynrang. Bad namar kata u kloi da ka kti kaba ïeit ka jong u ban wallam pat ïa nga ïa phi, ban pynphai pat ïa ka mynsiem jong nga jong phi sha ka dohnud kaba ïeit ka jong u. Ta ka daw U Blei u kular, u ong ngan ai ïa phi ka dohnud kaba thymmai, ka mynsiem kaba thymmai, khnang ba ngin long ki jingthaw kiba thymmai ha U Khrist Jisu, ba kiei kiei baroh kiba rim kin leit noh, hynrei kiei kiei baroh kin long kiba thymmai. Bad u David u ong, u ïalam ïa nga ha ki lynti ka hok. Kane ka kren shaphang ka jingïalam ka jong U Blei ïa ki briew ki jong u. Lada ngi kwah ban ïaid ha ka lynti jong ka jingsuk, ha ka lynti jong ka jingim, ym dei ma nga ma phi ban pyrshang, ban pyrkhat, ban wad lad wad lynti shaei ba ngin ïaid. Hynrei dei U Blei uban ïalam ïa nga ïa phi. U Blei uba la pynphai ïa nga ïa phi na ka jingïaid sakma jong nga jong phi. Dei tang uta hi uba tip ïa ka lynti ban ïalam ïa nga ïa phi. Ngi ngin ym tip. Ngi hap ban shu shaniah ha U Blei. Bad lada ngi thrang ban tip ïa ka lynti jong u, lada ngi kwah ban ïaid ha ka lynti ka jong u, ha ka lynti jong ka jingsuk, ha ka lynti jong ka jingkmen, ka dei tang ba ngin jied ïa u ba un long nongïalam jong nga jong phi, ba ngin sngap ïa u, ba ngin shim ïa ki ktien ki jong U Blei kumba ka long, ba ngin ym ïaid ha ka mon la jong, hynrei ba ngin pyndem lut met bad mynsiem ha ka jingïalam kaba stad ka jong U Blei. Ban shaniah ba ka jingïalam ka jong U Blei ka dei kaba bha. Ban shaniah ba ka jingïalam ka jong U Blei ka long kaban ïalam ïa nga ïa phi sha kata ka jaka kaba u la pynkhreh. Bad u David u ong, u ïalam ïa nga ha ki lynti ka hok na ka bynta ka kyrteng jong u. Kane ka kren shaphang ka jingthmu jong ka kam kaba U Blei u leh na ka bynta jong nga jong phi. Ka dei na ka bynta ka kyrteng ka jong U Blei. Kam dei namar kata ka jingkordor kaba don ha nga phi. Kam dei namar kata ka jinglong bit dor jong nga jong phi ba U Blei u leh ïa kine kiei kiei baroh na ka bynta jong nga bad jong phi. Hynrei U Blei u leh ïa kane na ka bynta ka burom jong u. Ka dei namar ka burom jong ka jinglong kaba bha ka jong u. U Blei u sngewbha ha ka jingaiei bad ha ka jingisynei. Bad namar kata u leh ïa kine kiei kiei namar ba u long U Blei jong ka jingïeit. Ka Baibl ka ong ba U Blei u long ka jingïeit. U ïeit ïa nga ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut. Kumno un ïeit ïa nga ïa phi marwei? Un ym ïeit. Un ym ïehnoh ïa nga ïa phi da lei lei ruh. Haba u ïohi ïa nga ïa phi ba ngi ïaid lyngba ki jingeh, ki jingshah ban beiñ, ki jingshah pynshitom, ki jingshah kren beiñ hangne ha pyrthei, U Blei un pynpaw ïa ka jingisynei ka jong u. Un pynpaw ïa ka jingaiei jong u bad un ym pynlehraiñ ïa nga ïa phi kiba ngeit ha u. Bad u David u ong, shisha la nga ïaid ruh ïa ka them ka syrngiew ka jingïap, Kane ka kren shaphang ka jingtynjuh ka jong U Blei ïa ki briew ki jong u. U Blei un shah ïa nga ïa phi ba ngin ïaid hangne ha pyrthei lyngba bun ki jingjynjar bad lyngba bun ki jingeh. Hynrei kynmaw, kam dei namar ba U Blei u ïehnoh ïa nga ïa phi. Ka dei namar ba u kwah ban phrang ïa ka jingngeit jong nga jong phi. Ka Baibl ka ong ïa nga ïa phi ha Nyngkong Korinth ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 13 kumne. Ka jingtynjuh kam shym la ngat ha phi, hynrei tang kaba u briew u lah ban shah. Hynrei U Blei u long uba lah ban shaniah, uban ym shah ba yn tynjuh ïa phi tam ïa kata kaba phi lah. Hynrei ryngkat bad kata ka jingtynjuh un thaw ruh bad ïa ka lad ban lait, khnang ba phi lah ban shah ïa ka. Te namar kata, kiei kiei baroh kiba ngi shah ha kane ka pyrthei, kynmaw ba ngi don U Blei uban ïarap ïa nga ïa phi. Ngi don U Blei. U Blei u la thaw ïa nga ïa phi ka lad ban lait na kine kiei kiei baroh, ba ngin shu ïaishah slem, ba ngin long kum U Jisu Khrist, kiba jemnud, ki bym ïaleh pyrshah ïa kiba tim ïa nga ïa phi. Ngi siew kylliang da kaba bha ïa kita kiba lehbeiñ ïa nga ïa phi. Ngi buh ha ka jingduwai ba U Blei un sumar sukher ïa ki, ba un ïalam ïa ki ruh sha ka lynti jong ka jingpynim. Bad u David u ong, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Kane ka dei ka jingïada ka jong U Blei ïa ki briew ki jong u. Haba ngi don hapoh ka jingker ka jong u nongap langbrot ba kynja Blei jong nga jong phi, haba ngi don hapoh ka jingïalam ka jong U Jisu Khrist, haba U Jisu Khrist u ïalam ïa nga ïa phi, kynmaw un ïada ïa nga ïa phi ruh. U Jisu Khrist u ong ha Ïoannis ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 27 kumne, kita ki langbrot jong nga ki sngap ïa ka ktien jong nga. Ma nga te nga ithuh ïa ki bad ki ïabud ïa nga. Ma nga te nga ai ha ki ïa ka jingim bymjukut, bad kin ym ïajot shuh lano lano, lymne uei uei ruh un ym knieh kynthet ïa ki na ka kti jong nga. Ka kti kamon kaba khraw ka jong U Jisu Khrist ka lah ban ïada ïa nga ïa phi na ki jingsniew kiba bun, bad na ki jingpynwit ki jingpynthut ki jong u bymman. U Jisu Khrist un ym ailad ïano ïano ruh ban pynthut ïa nga ïa phi. U Jisu Khrist un ym ailad ïano ïano ruh ban pynjot ïa ka mynsiem jong nga jong phi. Bad u David u ong, namar me don ryngkat ma me bad nga. Kane ka dei ka jingïaineh ka jong U Jisu Khrist. Ka dei ka jingïaineh jong U Jisu Khrist ban ïada ïa nga ïa phi. Ka dei ka jingïaineh ka jong U Jisu Khrist ba ha ka por kaba ngi donkam bad barabor hi, un wan ha syndah jong nga jong phi, un long ryngkat bad nga bad phi. Ha Isaïah ka lynnong kaba 41 ka dkhot kaba 10 ka ong kumne, to wat sheptieng me namar nga long ryngkat bad me, wat sngewma namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid, ngan ïarap ïa me, hooid, ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. Kine ki long ki ktien kiba thiang haduh katta katta. Lada U Jisu Khrist u long ryngkat bad nga bad phi, mano ba lah ban pynjot ïa ka mynsiem jong nga jong phi? Yn ym don. U nongtuh un ym lah ban wan ban tuh ïa ka mynsiem jong nga jong phi, ban wan ban pynjot ïa nga ïa phi. Namar U Jisu Khrist u long uba ïaineh, u ap bad u sumar bad u sharai na ka bynta jong nga jong phi. Bad u David u ong, u diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. U diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. Kane ka dei ka jingpynbeit ka jong U Blei ïa nga ïa phi. Ka dei ka jingsneng ka jong U Blei ïa nga ïa phi ban ïaid ha ka lynti ka jong u, ban ym sakma. Namar kata, ha Proverb ka lynnong kaba 3 ka ong kumne. Proverb ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 11. Ko khun, wat ñiewbeiñ ïa ka jingsneng sympat U Trai, lymne wat sngew satia ïa ka jingsneng jong u, naba ïa uba U Trai u ïeit u sneng, kumba u kpa ruh ïa u khun uba u ïeit. Dei namar ba U Blei u ïeit ïa nga ïa phi, ba u sneng ïa nga ïa phi, bad u pynbeit ïa ka lynti ïaid jong nga jong phi. Namar kata, ngim dei ban sngewsih, ngim dei ban ñiewbeiñ ïa ki jingsneng ki jong U Blei. Namar kaei kaei baroh kaba U Blei u leh, u leh namar ba u ïeit ïa nga ïa phi. Kata ka dei ka jingshisha. Bad u David u ong, me siang ka miej ha khmat jong nga, ha khmat ki nongshun jong nga. Hangne u David u kren shaphang ka jingkyrmen. U Blei u siang ïa ka miej, u thaw ka jingkhawai bah na ka bynta kita baroh kiba wan ha u da ka jingngeit. U thaw ïa ka jingkhawai bah, bad u ai ïa nga ïa phi ïa ka bam ba ngin bam, ka dih ba ngin dih, kaba ngin ym sliang shuh, ba ngin ym thngan shuh lano lano. Bad u leh ïa kane ha khmat ki nongshun. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban pyrkhat ba ngi lah ban kmen, ba ngi lah ban im da ka jingsuk ha khmat ki nongshun kiba bun. Ki nongshun kin ym lah ban pynthut ïa kane ka jingkhawai kaba U Blei u thaw. Kin ym lah ban wan ban pynkulmar, ban pynsangeh noh ïa kane ka jingkhawai kaba U Blei u la thaw. Hynrei kane ka jingkhawai kaba U Blei u la thaw kan neh bad kan ïaid beit shaduh ki bymjukut. Bad ka dei kata ka jingkmen kaba U Blei u ai ïa ngi lyngba U Khrist. Ngin ïai long kiba kmen wat la ngi ïaid lyngba ka lynti kiba eh ha kane ka pyrthei. Hynrei ka don kata ka jingsuk ka jingkmen ha ka mynsiem. U Jisu Khrist un wan ban ïa bam lem bad nga bad phi hapoh ka mynsiem ka jong nga jong phi. Bad u David u ong, me la sleh ïa ka khlieh jong nga da ka umphniang. Kane ka dei ka jingpynkyntang ka jong U Blei ïa ki briew jong u. U Blei un pynkyrpang bad pynkyntang ïa ki da ka jingshisha jong u. Un pynlong ïa ki kiba khuid, kiba riewblei, ym tang shabar, hynrei ka mynsiem, ka jingthmu bad ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki baroh. Bad kane ka jingpynkyntang ka jong U Blei kan paw ha ki briew baroh. Kumba U Jisu Khrist u la ong ba ngi long ka jingshai jong ka pyrthei, kumta un pynlong ïa nga ïa phi. Bad ki briew haba ki peit ïa nga ïa phi, kin sa ïohi U Khrist ha ka jingim jong nga jong phi. Bad kin sa kwah lang ïa kane ka bor kaba ki la wad baroh shi katta, kaba kin ym lah ban shem ha ka pyrthei, kin ym lah ban shem ha ka jingpyrshang ka jong ki, kin ym lah ban shem haei haei ruh. Hynrei tang ha U Jisu Khrist marwei. Bad kane ka jingpynkyntang ka jong U Blei ka dei kaei kaei kaba u briew hi da lade un ym lah ban pyrkhat, un ym lah ban mutdur balei U Blei u leh kat ïa kane ïa nga ïa phi. Hynrei ka daw jong kine baroh ka dei namar ba U Blei u ïeit ïa nga ïa phi, ba u jied ïa nga ïa phi ban long kita ki briew kiba kyrpang ki jong u. Te u David u ong kumne, ka khuri jong nga ka shlei. Kane ka dei ka jingpyndap kyrhai ka jong U Blei. Ka khuri jong nga ka shlei. Haba U Blei u kyrkhu ïa nga ïa phi, haba U Blei u jubab ïa ki jingduwai jong nga jong phi, U Blei u jubab palat ban ïa kaei kaba ngi lah ban pyrkhat, palat ban ïa kaei kaba ngi pan na u. Kane ka dei ka jinglong ka jong U Blei. U Blei un pyndap ïa ki jingdonkam jong nga jong phi baroh ha ka jingim jong nga jong phi kaba man la ka sngi, katkum kata ka jingkynrei spah ka burom ka jong U Blei ha u Khrist Jisu. Ba namar kata ngim donkam ban khuslai ïa kaei kaei ruh. Ngi donkam ban wad shuwa ïa U Blei. Ngi donkam ban kynmaw nyngkong ïa U Blei. Bad u David u ong, shisha ka jingbha bad ka jingisynei kin bud ïa nga baroh ki sngi ka jingim jong nga. Kane u David u kren shaphang ka jingkyrkhu ba U Blei kumba u la ïalam ïa ki Israel na ri Egypt ban ïalam ïa ki haduh ka ri Kanaan. Kumjuh ruh U Blei un ïalam ïa nga ïa phi. Ka jingbha, ka jingisynei jong U Blei kan ïai paw ha ka jingïaid lynti jong nga ka jong phi haduh ba ngin da poi ha ka shnong bneng. Katba ngi dang im ha kane ka sla pyrthei, U Blei katkum ka jingthmu kaba bymjukut ka jong u, un ym sangeh ban leh bha ïa nga ïa phi khnang ba ngin ym kynriah na u lano lano ruh. Bad u David u pynkut da kine ki ktien, bad ngan shong ha ka ïing U Trai junom. Kane ka long kaei kaei ba sngewtynnat. Para bad ki hynmen jong nga, kane ka jaka kaba ngi don mynta, kane ka pyrthei kaba ngi don mynta, ka dei tang ka jaka kaba tang shipor. Ngin ym shong sah hangne. Ki ïing jong nga jong phi kim dei ki ïing shongneh kiba bymjukut. Hynrei ngi don kata ka ïing shongneh ba bymjukut kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong nga jong phi. Yn ym don shuh kano kano ka jingsniew, ka jingtim, ka pop, ka sang, ka jait jingbymkhuid baroh kan ym don shuh. Ka jingïam kan ym don shuh, ka jingïap kan ym don shuh, ka jingsngewsih kan ym don shuh. Kiei kiei baroh kiba don ha kane ka pyrthei kin ym don shuh ha bneng. Hynrei tang kiei kiei kiba kynja bneng suda. Bad kane ka dei ka ïing kaba U Blei u khot ïa nga ïa phi. Bad U Jisu Khrist u ong ïa kane hapoh Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Ha ka ïing U Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh. Lymda kumta nga la ïathuh ha phi, naba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Ynda nga la leit noh bad ba nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. Katno ka long ka jingkular kaba sngewtynnat ba kan don ka sngi ha kaba ngin sa ïohi ïa U Trai U Nongpynim jong nga jong phi U Jisu Khrist, bad ngin ïohi ïa U Kpa uba ha bneng, ban ïohi ïa ki angel kiba khuid, ban ïohi ïa kiei kiei kiba thymmai kiba U Blei un sa thaw. Kiei kiei ba ka shkor jong nga jong phi kam pat shym la ïohsngew, kiei kiei ba ka khmat jong nga jong phi kam pat shym la ïohi, bad kam shym pat ju la mih hi ruh ha ka dohnud jong nga jong phi. Ki dei kita kiei kiei kiba U Blei u la buh lypa na ka bynta kiba ïeit ïa u. Kane ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Namar kan sa don ka por ha kaba U Jisu Khrist bad U Blei kin don ryngkat bad nga bad phi. Bad ngi ngin ïohi markhmat ïa ki, bad ki kin long hapdeng jong ngi. Bad ngin ïaid ha ka jingtyngshaiñ ka burom jong ki. Bad U Blei un long U Blei jong ngi, bad ngi ngin long ki briew jong u. Sha ki bymjukut ki bymjukut, kata ka long kaei kaei kaba ngi ngin ym lah ban batai ha ka ktien briew. Bad ym don ktien hi ruh ban batai ïa kata. Namar ka long ka jingkmen kaba khraw haduh katta katta. Ban pynkut noh ha kane ka por, nga sngewkwah ban ong kawei ba ngi ngim ïaid marwei ha kane ka pyrthei. Hynrei ngi don u nongap langbrot uba ïaid ha shuwa jong nga jong phi. Ngi don u nongap langbrot uba bha, uba ker ba sumar ïa nga ïa phi, uba pyndap bad uba pynkmen ïa nga ïa phi. Bad ngim long marwei. Bad nga kwah ban ong ruh kawei, ka dei ka kamram jong nga jong phi ba ngin ïeit ïa lade. La ngi ithuh ithaw ne em ïa une u nongap langbrot uba bha? La ngi ithuh ne em ïa u? Ym dei tang ba ngi shu tip shaphang jong u, hynrei ba ngin da ithuh ïa u. Nga khot sngewbha ïa phi ha kane ka sngi ba phin ïit ïa ka dohnud la jong, ba phin peit la phi don em ha ka jingngeit, la U Khrist u don em ha phi. Namar ka long kaba donkam bha kine ki sngi kiba khadduh ba ngin ïai pynskhem ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Namar dei tang ma u uban pyllait ïa nga ïa phi na ki jingeh, ki jingjynjar bad na ki jingsniew kaba ngi ïohi ha kane ka pyrthei mynta. Bad ha kaba kut noh, ko ki para jong nga ha U Khrist, to ai ba kine ki jinghikai kin shong kyrhai ha ka dohnud jong phi. Phin pyrkhat bad puson ïa ki. Nga duwai ba U Blei un pyndap ïa phi da U Mynsiem Bakhuid u jong u. Ha ka kyrteng U Jisu. Khublei shibun.